piyo snyo ke tang pasawa hoi ke de ka bajik tang ba kaya istat pi up ya ka sakat no por pin up lai phau sakhan lai phau minute shikanta lane ar pin up hadut lai shai hadut lai chisi chistiyo artiyo shibenai arpai kat no pin up sakat no pin up ada pi kwa ban long ki ba job hagaji im jong pi de ban ya istat namar ka por kam up ya no ngino kalong ka kam ka bakarki pitip dan tang prapo Henry Hajar saus pa sakhan hagachisni bar hatu pichu perkhat bakawai pagawai ka sakhan hagachisni jupi kalong ko bakomno pindai no ka ni pindai ya ka ba saiso pindai ban tre tang ban shudap ya kam Henry pindai ban tre stat ya ka namar ka por kam up ya no ngino pedep kloy ya ka kam balai pelalang kelinga namar om tang mapimar wei bayai hagan ni gelanti ka bakayai marka jiim jumi ibru kalong garis lada hagan no kono kam ka fitre nuksangan shimta don na pleng jong phi ba pek ya kan ki video ibede ki content creators ki bon ki ba mare rangkat ba phi hagan ni ka jing mare ba phi ki don hagan ni ka ju ka trak ka ba phi don ki wei ki ba ko ma phi ki ba persang mande ya ka par ki ba tre shitam ro ka ma phi ki sep ro ka ma phi ki jauh umar ka ma phi par ki jauh snam ro ka ma phi berkei ke bapi hapan dek kalau bapi hapan dek kam keloi di bannya ke bapi dek hatu ki snap ya kan ke bang ong nak tak ada ngong ni pi di bang ki kam keloi men step lagi ki ru beji pi ki sau beji hoi kala ban long ba ki long ki ba kham start ban pi klat long om lele kila ban don shibon kilat kilenti ki tiar kitar ban ye ke bapi don om lele hoi kila bandan shibun ke jirap ki ban jirat iki ban ye ka hidan pi om lele tanpa kaweng ong pi haban ki kloi kat hadut ba kila ki magi rengkat bat ke jing start baki dan rengkat bat ki tiar kitar baki dan rengkat bat ke jirap baki dan pi la jandat atat ya garis kuwe kila ban le ya ke juk ka kam ka ba pi le kila ban pule ke juk ke jing pule ba pila pule Henry tang uta ubat terang ban yo ya ka jing job ubat terang ban pendep kloi un yo job ya ka si mal ada pi job ya ka chisni pen job ya ka lasai mal ada pi job ya ka lasai pen job barashtiyo perkumni ka jing job kanuan ha ka jim pi ka por menta ka dei ka jing ai snob ha bat shim ya ka kumta ka ktin mong wei la pi ka no ti ko film konfu panda ko ong nu yesterday was the history tomorrow is the mystery but today is a gift. That's why it is called a present. Ka manhimin ka day ka story ka day tang ka dingit hokana la shay ka day ka wagintip ka nang sudya Henry menta ka day ka gift ka day ka present inya ka kum ka jing ay sobha penhe ya ka jing kam jing pi na mar pi suki ka jing ya jing pi penhe ya ka jing kam jing pi na mar pi mare suki pimdi tang ban shu pendek yang kam Henry PD ban pendek koloi ya ka kum dan por shu kat kum ka bab himur ka jing im kalong ka ke bangin nak batik ka ban jala syai kam ban garanti ka ban jala syai ka mentoy ayukin batin up sedang ya ka ban smooth ande sedang mentahi sakai fin up ka mentoy ayukin up ka mentoy ayu batin im tang haji po asnyo